khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u tyngshop ha ki phlim Pnar kata u Bah Ribait O Pde u la wan mih pyrthei biang ha ka phlim Wabakla hadien 11 snem ba u la jah na ki kam ak phlim, naduh ba la pynduhnong ïa ki nongshna phlim namar ka jingthep tuh ki cyber ha ki mobile phone ha u snem 2014, ha ka por ba dang pynïaid ïa ki phlim da ki CD. Ïa kane ka phlim Wabakla la shna bad pynmit pynbiang da ka Kong Phidalia Toi, kaba dei kawei ka longkmie ha Jowai kaba ju trei ha ki kam imlang sahlang, kaban sa pynmih sha ki paidbah ha ka 1 tarik, 2 tarik bad 3 tarik Nailar 2025 ha Ïongpiah Hall, bad ha ka 15 tarik, 16 tarik bad 17 tarik Nailar ha Ïung Wali, Panaliar, Jowai. Ki tyngshop bad ki puran kiba ak ha kane ka phlim ki long u Ribait O Pde, Eva Kordor Sochiang, G Philrehen War Nongbri, Player Suna bad kiwei. Ïa kane ka phlim la pyllait paidbah ha New Hill, Jowai ha ka 25 tarik Naitung 2025, ban pyni tang ïa kiba shim bynta kiba shah khot sngewbha, hashwa ban pyni paidbah ha Ïongpiah bad Panaliar. U Bah Ribait O Pde u la sdang ban ak phlim nyngkong ha u snem 2006 ha ka phlim Manisa, bad u la ak khatduh ha ka phlim Silat Tamdien ha u snem 2014. Ban tip kham bniah la ïoh ban ïakren kyrpang ïa u Bah Ribait O Pde, ka puran ka Eva Kordor Sochiang bad u Player Suna. Khublei shibun, ngi sngewtynnat ban ïakynduh biang bad phi u actor bad ka film. Ïa. Te shuwa ban ïa shim ka jingkren ka jong nga bad phi shaphang kane ka film Wabakla. Wabakla. Phi pyni lem ïa ka kyrteng ka jong phi. Nga dei Ribait O Pde. Nga dei nangne hi napoh Jowai. Shong sah nangne hapoh Mawrlong, Latyrboh, Jowai. Nga dei jingshisha nga dei trai napoh Ïongpiah. Te kumno phi poi ban ak kane ka film Wabakla? Kane ka film Wabakla i don i paralok iba shu ïatreilang bad i Kong Phidalia, ine i director, i late Michael Buam. Ita ba wan khot ïa nga na ïing, te nga sngew burom ïa i, nga la shim bynta kane ka film. Te phi ïathuh ïa ngi long ba naduh snem mynno phi ïoh ban sdang ïa kane ka film? Ïa kane ka Wabakla, ngi sdang ha uto u snem November 2021. Ngi sdang. Te balei ka slem? Ka slem em, ka shooting ka kloi hi, ka long katkum ka por shooting hi. Tang ba ka editing ba kito ki ayu phi, ine i kong ine i director i long ba bniah bha. Tiak, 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 iwei pa iwei bynta i la ayu bha. Te na kata ka daw. Te sa kawei ruh ine i director im dei ba shu kyrkieh. Kumta i shu kwah beit ba kan long perfect ka film. Ta. Te shuwa ban jam ïa kane ka film, phi kwah ban jam biang ïa ka jingim jong phi, phi la ju ak film tang? Hooid, nga la ak, nga ju ak naduh u snem 2006. Kaei ka film nyngkong? Ka film nyngkong duh ba nga ak ka dei ka Manisa. Hooid. Te ka long kumno ta ka film, ka biang? Oh, ka Manisa ka biang bha. Ha ka Manisa nga dang ak kumto kum i negative roles. Bad hadien nangta nga sa ïoh pat ki ayu mo, ki ong, kum i jingong ki main role, hooid. Ki actor, hooid. Te haduh mynta katno tylli ki film? Ne, nga ak trai la tam hi 10. 10 tylli. 10 tylli la tam hi. Phi batai ïa ngi long kumno phi kwah ban long ak film mo? Create story jong phi, balei phi kwah ak film? Nga poi shaduh kaba nga ak film. Ka dei, em phi, nga don ka sap hi, ka talent nga don naduh ki por ba nga leit skul. Nga ju ïalehkai, nga ju ïalehkai drama. Hapoh ki shnong ki thaw ruh ngi ïalehkai drama. Nangta, kata ka sap ba nga don nga ju ïoh ban pyni sha ki bun tylli ki skul hapoh Jowai. Tangta ha u snem 2006, kane ka Yaman Creation mo, kaba pynmih ïa kato ka film Manisa, ka khot interview, khot audition. Te ngam poi pyrkhat ban shim bynta. Te nga ynda la poi ha ïing, dei i lok ba pynshlur ïa nga. I lok ba pynshlur ïa nga, dei na kata ka daw nga shim bynta, nga leit shim audition to film bad nga don bok, nga ïoh hi. Te nga shim bynta to film. Te khadduh ka film shuwa ban shim bynta biang ne ka Wabakla, kaei ka film khadduh ba phi, khadduh? Ka dei ka Silet Tamdien. Ha u snem katno kata ba? Silet Tamdien ha u 2014. Kata kaba shu leh ma nga hi, direct ma nga hi. Hooid, direct ma nga hi shu. Ka long baroh hi nga leh written script ïa u. Ta. Te balei phi sangeh noh naduh 2014? Balei ba daw phi mih shuh ban film? 2014 phi i ha kato ka por ba kine ki cyber phi ki pynïaid ïew ïa ki film. Ngi die ki film da ka CD 250. Hynrei shapoh cyber pat ki die 30 tyngka phi, ki pynthep sha mobile. Te na kata ka daw te ka ïew ka hiar noh suki suki. Nangta te lada ngi pynmih ngi leh aïu? Ngi pynmih film ka mong ka profit ym don shuh. Te ka stop noh ka aïu. Te hadien ba ha kata ka por ba phi la sangeh, don em ka jingangnud ba phin ïoh sa ak film biang ne ïoh shna film biang ne, don em ka jing pyrkhat marwei marwei? Don. Nga dang pyrkhat lano kan poi ka por ba kan kiew biang ka ïew phi. Te hadien ba la khot ïa phi, phi sngew kumno, phi don em ba ong ba kan mih hynrei mynta ki ba slem. Bad mynta pat kane ka film phi kan release noh. Mynta nga la sngewtynnat mo, namar ba ha kane ka film ruh nga ïoh hi main part. Nga ïoh hi ka part kaba long Ne Wa Maya, Wa Bakla. Wa Bakla, hooid, ha kane Wa Bakla. Nga ïoh hi ka bynta kaba long main role. Te nga sngewtynnat ïa ki bynta ka jong nga. Te shi katto ngi ïai ap, shi ïai ap mo. Lano kan mih noh, lano kan mih noh. Te mynta kan mih noh, nga sngew ba, nga sngewtynnat mo. Kwah ban ïohi bad ban ïohsngew ba ki paidbah lane ki fans jong nga kiba ju angnud ïa nga mo, ba kin ïoh peit biang ïa nga sa shisien. Te hangne ha ka film, i actress pat ngi don arngut actress. Hooid, hooid. Ngi kin sem kawei jam sem ma Khasi, iwei sem Pnar. Hooid, hooid, hooid. Iwei dei Khasi, iwei dei Pnar. Hooid. To batai ïa ngi khyndiat, ïa ka jingmut Wa Bakla. Khyndiat mynta mut. Ka jingmut Wa Bakla ka dei ka jingbakla ban jied ïa ka lynti ha ka jingim. Dei tang kata hi. Namar ba ha kane ka jingïathuhkhana phi Wa Bakla dei ka family story. Kaba long family story, tang ba une u main role hangne u la shu kum bakla ban ïaid lynti phi. Dei tang kata hi. Te ki don ki moral lesson ruh ki don bun. Namar ha kane ka jinglait lynti jong une u main role, te ki don bun jait ki moral lessons. Te nga ngeit skhem ba ki nongpeit kin sa sngewtynnat, kin itynnat ïa kane ka film. Phi long kumno namar phi la jah kumba mo, phi la jah 2014, phi la jah 2016, la jah 6 snem. Phi nang long ban acting biang ne nang wan ne kumno? Nga sngew biang. Nang biang. Nga sngew biang. Namar ba phi lada u briew uba don ka sap phi, u kam um la kam duh kan, kam duh kan. Ka don beit kato ka sap ba u act. Phi ïathuh lem ïa ka rta jong phi long mynshuwa por ba dang act film phi long katno, phi long katno ka rta. Bad mynta phi long katno ka rta. Ka rta, nga sngew kumba ban buhrieh ïa ka rta. Tang ba ki nongpeit kai kin bishar ma. Ha kano. Ba phi ong act film naduh 26 hynrei ka met jong phi long dang samla bha. Oh, dang samla bha. Dang biang bha. Long dang biang bha, kan. Compare bad kine ki juk mynta bun. Mynta te ka la, nga la kham dang bha ito mo. Hynrei nga i ka met jong phi ka long dang biang bha, kan. Long fit bha. Khublei, khublei shibun. Te sngewtynnat ïa ka jingkren nga jong phi. Te mynta phi don jingkyrmen em ba ki Pnar kin nang kiew shuh shuh na shakhmat lyngba ka jingmih biang ka ki? Nga don ka jingkyrmen. Namar ba mynta nga la ïohi ba ki film kiba la mih mo ha kine ki snem ba la dep kum i Jokhei.com ruh iba ïa ïew bha. Nangta ki don kato ka Nongmuna. Kiti ngi kren beit tang ki film Pnar, film Jaiñtia, ngi i ba ki ïa ïew bha. Te nga tharai ba kine ki sngi ki ban wan, ki film kin ïa ïew, kin kiew sa shisien. Te khublei shibun, kitbok ba film jong phi kan. Te kaei ka mynta phin screen te phin pyni ha lano phin pyni ïa kane ka film? Ïa kane ka film nga sngew ba na ka liang jong i director in pyni beit ha ka Strix mo, kumba i la buh hangtai. Strix 23, hangtai hapoh Loompyrdi Ïongpiah. Te ïa ka por te in pat mention hangtai. Te ngin sa kylli pat long kumno. Te kaei ka jingkyrpad jong phi mynta lyngba kane ka news ïa ki? Lyngba kane ka khubor nga kyrpad ïa ki paralok ki nongshong shnong baroh Khasi bad Jaiñtia mo, ban ai ka jingïakyrshan lem mo. Nga sngew ba kato ka jingïakren, ka jingïakren kynnoh hangne hangtai, kato ka bym lah long, ka bym lah kam mo, kaba ha ka jingshisha ban ïa ai mynsiem iwei ïa iwei. Te nga sngew ba kata ka dei ka, ka jingpynshlur bad ka jingai mynsiem ïa ngi ki nongak bad ïa ki nongpynmih film khnang ba kin lah shuh ban pynmih kham bun ki film. Mo. Te tang katai. Khublei shibun. Ta, khublei kyrïoh. Te nga sngew da jan ba u mih ïa ka film. Phi than actress. Kamon sngew phi? Hi sngew ïa nga te nga leh da jan bha u mih ïa ka film, wa toh ne bha da bun ha ki snem wa da lai. Te da jan ïa u mih khamtam ki ha ïung ha sem ki ïong nga leh bad ki paralok ki parajor ki jan ïung jan sem ki ïong nga leh da jan ïa u mih ïa ka film. Oh, ste katu da poi 4 snem nang. Nga leh ka wi ni ki supporting actor ni ka film nga sngew. Slem ha ïoh luti ïa mynnu mynnu pynmih noh ïa ni ka film. Te sngew da poi ni ka tarik u pynmih noh ïa kani ka film Wa Bakla ki ong i. Pynmih ïa katno tarik shai tu? 8 tarik ha chnong haitai ha Ïongpiah. Ha ka 1 tarik shuwa, kynthong. 1 tarik shuwa pynmih ha Ïongpiah Dorbar Hall ha Jowai. Te katto kam te kheini por khut i phi ki paralok nang. Te ïa u wan phi u support phi i naduh ri Khasi Jaiñtia ki paralok ki wa ju ka it u pait i film. Kamjooh ki paralok wa ju pyrchan i ki film Khasi Pnar ïong i. Hooid, nga leh kyrpad ïa ki lok ki jor, ki jan ïung ki jan sem bad ki kur ki kha leh. Sngewbha wan support bad wan peit ïa kani ka film Wa Bakla. Khnang ïoh i leh man ïa ki wa chlur ïa choh i pynmih choh choh ïa ka video lane ïa ka film choh choh khmat. Ïa shai dialogue ïong phi wa sa suk ha phi u dialogue ha kani ka film? I chrai. Ïong nga wan dialogue wa ong bha ha kani ka film nong. Me na ai te em da kai kynthai mi. Tang wa bei kynthai mi. Nong. Te kyrpad i phi sngewbha, sngewbha i kyrchan ïa i ki artist, ki local artist ïong ka Khasi Jaiñtia. Khnang wa ïoh kui na ki por ki por. Daw pynmih shuh ïa kini dok ka wa i da lai luti ha ka kam ak film. Nang nei te ïoh ku wan shakhmat. Ïoh pynkui ïa ka ktien ka thylliej ïong i naduh ki Khasi Pnar wa ka Jaiñtia. U pynkui ïa ka ktien ka thylliej, ïa ka thoh ka tar, dei wa ak i ki film. Mynta? Hooid, ta la duh, kat u thoh i ym ku, hynrei u pynkui, u kwah i u pynkui ïa ka ktien ka thylliej, ka riti ka dustur ïong i. Kani than ka film u toh u klam shaphang ka imlang ka sahlang, ka ïung ka sem. Mynta? Shaphang ka family. Phi than ki meiñ heini khana, no? Kani ka film toh man ka i lada hai rukom i dialogue leh i wa pher bha i dialogue. Te ha ka rukom i acting leh mut i wa eh bha, ym toh i wa suk. Khamtam i chrai lane hei ïam leh ym toh i wa suk. Nga kan mo wa ïam. I ïam leh i wa jynjar bha, i chrai leh i wa jynjar bha. Tang wa iti daw kwah, nei liang i ïong phi ki lok ki jor lane ki jan ïung jan sem kyrpad biang ïa phi sa shisien. Sngewbha wan support ïa kani ka film. Khnang ïoh ïoh i leh u man ïa ki jingchlur. Kani toh ka nyngkong duh ïa nga leh u ak ïa kani ka film. Ka nyngkong duh i te dang hi. Te kani ha ka sien ka nyngkong leh nga ïoh trem ha ka u ak. Te kyrmen wa kani ïoh dang la luti phi ïa ka kam ak film ïong phi. Te nga leh da ju ak ïoh da ju em ïoh ha ki camera hynrei ha ka film ïoh ka man full feature film toh Wa Bakla. Te ha kani ka por sngew ban khot ban ïawer ïa phi ki paralok Khasi kiba sngewtynnat ban peit ïa ki Khasi film, Jaiñtia film na ka por sha ka por, khot bad kyrpad ïa phi ban wan ban ai ka jingkyrshan ïa ngi ki artist, ki artist, ki local artist ïa kani ka film Wa Bakla. Kaba ngi ka kyrteng ka film ka Wa Bakla, kani ka film ka dei shaphang ka longïing ka longsem jong ki shi kurim lane ki shi lok. Te nangne ngam ïathuh ïa ka story. Nga kyrpad ïa phi ba phin wan ban sakhi hi da la ki jong ki khmat. Ynda phi la wan ha kata ka cinema hall, ki hall kiba pher pher, ki hall shnong, nga kyrpad ïa phi ban wan ban ïa sakhi, ban ai mynsiem, ban ïawer ruh ïa ki paralok parajor bad kiba ha ïing ha sem jong phi. Kane ka dei ka family film kaba ngi dei ban ïa peit ban ïa sakhi lang. Te tang kumta hi, khublei shibun, shi hajar. Shi hajar.